sor pynïaid ïa kane ka funeral service. Ka ïing ka sem jong i Doctor Late Ricky, MP burom jong ngi. Ki pastor, ki rangbah balang na ka balang ba pynïaid ïa ka service ba sngewkhia. Ai khublei ïa ka shnong Nongsner ba ai ïa ka jaka ba ïoh pynlong ïa ka service. Ki riew rangbah ba wan na different sections of society. Ki ministers, ki MLAs, ki MDCs, Doctor Mukul Sangma, who is leader of oppositions, ki longkmie, ki longkpa, ki samla, ki samhon, ki paidbah ba ïeit ba khun jong MP burom jong ngi ba la ïashim Blai ba la wan na kylleng ki jaka ban sngewlem ha kane ka sngi kaba khadduh. Personally, na ka liang jong nga, ngam pat ïakynduh bun sien bad i Doctor Ricky. Hynrei I'm very, very fortunate to meet him twice, thrice in few occasions. Nga ïakynduh ïa u kumba shi bnai shuwa bun, ha kane ka por bun eh ïa ngi. Khamtam ha ka miet ba i Clark nga ïoh ka call kumba hynñiew shiteng. Poi ka phone na uwei u paralok MLA jong ngi, ma sngewbha. It's a sad news. U MP burom jong ngi um don shuh ha kane ka sla khyndew pyrthei. Ka pynshok ïa nga. Shiphang nga shong ngam lah shuh ban kren ruh. Namar u briew ba ngam shu kynduh ha ki por ba la dep. Ka kynmaw ka last meeting ba i kynduh ha airport, ïa ki leit sha Delhi. Ong kawei ka ktien, ma sngewbha lang Dhar, Deputy Chief Minister jong ngi. To ngin ïa buh ïa ka party sharuh. Ngin tei ïa ka state ka jong ngi. Kata ka pyndung ka pynsah ngut ïa nga. Hynrei ngam poi pyrkhat ba un ïeh kloi ïa ngi na sla khyndew pyrthei. Ngi tip lut baroh, u briew ba don ka kyrdan. U briew ba bha mynsiem, uba leh rit. U briew ba experience in different fields. Naduh ba long kum u nonghikai. U briew ba ïeit ïa U Blei, ba tieng ïa U Blei. U briew ba mad experience ha ki different directions. Khamtam ngi sngew ngi ïoh tang khyndiat kum briew paidbah hadien ba la enter sha ka political career. Hynrei u dei u nuksa ïa ngi kumno ban long briew ba jaja, ba jemnud, ba leh rit. Ka jingïap jong u MP jong ngi ym dei ka jingduk tang ïa ka ïing ka jong u. Khamtam ïa ka state hi baroh kawei, ïa ka government hi baroh kawei. Khamtam ïa ki samla jong ngi pyndonkam kum u briew ba long kum u role model, khamtam ïa ki samla jong ngi. Nga sngewthuh ba ki bahaïing jong u Doctor Ricky kim lah ban tieng ïa ki jingmad. Hynrei ngan buh ka jingduwai ïa U Trai Kynrad ban long. Un ai ki ka bor ka mynsiem ban bapli ki neh ban ïaishah ïa ki jingduk. Ngi baroh ngi duwai lem bad phi, bad ka state baroh kawei ruh ngi don lang bad phi. Kumjuh nga sngewthuh ka jingduk ym dei tang ïa ka political party kaba u don. Bad ngi kum ki riew jong ka state baroh kawei ngi duk ïa u nongkhraw. Te ha kane ka por nga sngewthuh ngi don katto katne ki riew rangbah ba wan na kiwei ki state. Shi kyntien ar kyntien ngan ïoh ban tap ka English.